Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah ka Meghalaya u Conrad Sangma hynnin ka sngi u la plie paidbah ïa ka program Rural Backyard Piggery Scheme hapoh ka National Livestock Mission na ka bynta ka jingmyntoi ki nongrep ha Byrnihat, Ri Bhoi District. Haba kren ha kane ka sngi u Conrad u la ong ba ka sorkar lyngba ki skhim ban pynmih ïa ki lad da kaba pynthikna ba ki nongrep kin lah ban kamai lyngba ki kam ri jingri. Ha ka por ba pyllait paidbah ïa ka skhim la sam saw tylli ki khun sniang, lai tylli ki sniang kynthei bad uwei u sniang kpa sha ki nongrep ban kyntiew ïa ka jingpynkhai ki khun sniang ban pynlah ïa ki nongrep ban kyntiew ïa ka jingïoh jong ki. This NPP-led MDA government has done its best to reach out to different farmers, producer groups, and different families in the rural areas. Be it our milk mission of 209 crores, be it through the piggery mission of 214 crores, be it through different self-help group programs where 4.5 lakh women today are engaged in this program, and close to 320 crores have been disbursed to different self-help groups.